Hagni ka video ka paminta ngan batay katukat ni syapang ka jingedai habdeng ka RSS bar ka BJP. Namar bon ki bamut bagaday ka seng RSS ka balaseng ya ka ne ka political party ka BJP. Henry ngan ong ya pi kamday ka RSS ka baseng ya ka BJP. Bat kamday pat ka BJP ka baseng ya ka RSS. Namar ya ka seng RSS laseng hagsnem ka kandais pa arpusan da Dr. Keshap Beliram. Bat ka jingtmu habaseng ya kene ka kenun kalong naga benta ban ya le bat ka seng muslim kabala tip kerteng kum ka All India Muslim League kabala seng ya ka haksnem ka kendais pa nrio da Dr. Khwaja Salimullah ubadairu nakari Bangladesh tang ba hakine ki por hapdeng kine kiri Bangladesh Pakistan India kidang hap akti jongga jingsen sha ka sarkar pareng Baraba pai pat syaka kenhun BJP lane ka seng BJP la seng da Dr. S. Prasad Mukherjee haka arpue terek Oktober ka kendais pa san puai. Bat kay BJP kala job laingot ki MP haka election beningkong jongka haka tega senam. Kumta ka RSS bar ka BJP kam don tingya dialog satya haka beningkong Henry kumno kini ki artli ki seng. Kidan kecingnya day bajan bah hadu kum shikimi shikpa shikon kum balong menta. Bat menta pinyui ka RSS kum kakimi jong ke BJP. Ha kene ke video tongi nyepet kumno kine ki sedang ya kecingnya day hapedeng jongki banis no lang kawai. Ha ka baningkong ka RSS kalong tang kum kawai neki kenhun seng kersiu patba ban penbha ya kenyam Hindu. Henry haki kendet senam ki nongelam jongan ega seng kila yoi balemda ki kela ke rukom perkat syaka pang ga batemai ki namla ban bat ye ki pat ba bandan hakata ka jinge teli jong ka wei ki niam Hindu kumta hadin kine ki ege baro ka RSS kelas sandur temai da ka ba dai bani shimbenta hakakam sanhima sima bat ka don ru kata ka thong le ne ka jingtmu jong ka bandon ye ka wei ka party na ka benta ka jingkwa jongka bat ya uno nongelam ude ban hap apo ka jingpen ka jingbatai jongka RSS kumta hakane ka benta on kershan ru met bat mensiam da kane ka seng RSS bat ka jingkwa jongka kalong baka seng kam yale election Henry ka kershan da ka seng bat ya kata ka jingkershan kalong ban don ru ya ka ju ka jingtmu ka jing angnut ban penlong ya kari India kari bakrau jong ki Hindu kinong yalam jong ka seng san hima BJP ki balayo ya kene ka jing angnut bakrau jong ki pajba Hindu kilatur syakmat ban terwahi dalade ban long ka atiar jong ka RSS hakaban penyo ya kene ka jing temu bakensai jong ka umta ka BJP kala longdo long snam harengkat jing terailang lene ka jing syak kontrol haka RSS dai namar baka BJP kala letterwa dala die yaka haka ne ka seng RSS kaba penlong bandon ka jing dai ka bajan bar ka jing terwa jongka kalong namar baka BJP ru ka daihi ka benta ka badon ye ka ju ka jing temu bat ka ne ka seng RSS bat menta ka ne ka RSS kalong kum ka kmi jong ka BJP kaseng RSS nadu bampat don ke jingedai ber ke BJP ka don ru lagi jongki kenhuan ban sandur kerpang ban terai halaki jongki kam Henry ka don ru ka wei ke jing temu bat hakita ke jing temu lapen kha hadu sautli ki tenat terai kam na ka benta ka kenhuan jongka sngap mentangan ye tu ye pi na ka benta ban terai ka bha ka miat jung pai ba Hindu kaseng RSS kalapen kha ka wei ka tenat kata ka baki khwat ka kalyan ashram kane ka de ka seng le bha pai ba lengba kane ka seng la the bon ki jingerap ye ki breu ki baduk bakerdu ki ba shitom ki ba pang ki ba ja lengba ki dawai da shin ru kumju ka jing sumar da ki doktor bar ki hospital ha ka ba keleng kari India idan hasnong ka don ru kata ka jingerap ye ki nongrap ban yo ye ki spot dawai ye ka jingerap na ka sarkar bat na ki wei pat de ki seng kane ka kalyan ashram ka de ka wei ka kenhun seng planet tenat trikam jong ka RSS ka baar pat ka bharat mazdur sang
Kene kade kasang kinong tray karkhana, kene kinong bela. Kene kasang katray shitom ban lom ban lang ye kinong tray bela, kinong tray karkhana bat ye kinong tray jong ki company bat ki corporation. Kumta kalong kasang kabahe bat kabaklan bor hadu kata-kata. Kinong yalam jong kene kasang ki imsngi ban pet ye ka shitom ka shipa jong kinong tray, ki balong ki dekhat jong kene kasang. Kinong yalam kilong ru ki bayo i gajing hikai batikina ba tingkan yalade ki ba don buram bat ki ba kloy ban IT yalade na ka benta ka jingbit jing biang jong ki dekhan hakaleng gari India kani ka seng kalong ka ba khlan bat ki trai karkhana ki tieng bat buram pha ya kani ka seng sakawai par ka seng kalong ka Akhil Bharat Vidya Parishad kadai ka seng ki samla pule kalong ka seng jong ki samla pule jong ka RSS Haman ki college ki university ki engineering college bat ki wei ki tulong jing pule kene ka seng ki samla pule kalong ka baklan hadu kata-kata ha ka bak ki babun ki university jong ki India kinong yalam jong ki students union ki de ki breu jong kene ka seng ha ka por election ki ne ki samla kilong kum ki volunteers kinong penshit breu kinong yakon ya ka seng ha ka bayale ha kene ki election ka basau par ka don ye kata ka seng ka bal ai kerteng Hindu Vishwa Parishad kaseng te song lengba ka nyam Hindu kalong kaseng ka ba pensyong shit ya ka jing it nyam jong ki pat ba Hindu kinong yalam jong ka ne kaseng ki ju penlong ya kita ki jing mane belai ki ba he ba ki tairu ya ka temple ha ki nong gendong ban kersiu ki pat ba ban it ya ka nyam Hindu dai ka ne kaseng ka bala bu ya ka solka India ha ka jing e ban pen bank kloino ya ka temple Ram Janam Bhumi Babri Masjid kabadon ha Ayodhya kinong yalam jong kene kaseng yai kintu ye ki patba bade ban kershan ye ka BJP namar dai tang kene kaseng kabadon ka ju ka jing tmu ban penlong ye ka India ka ri ka baklan jong ki Hindu da ka wei ka boy ka wei ka bor bar ka wei ka benta ka wei ka jing tmu kine ki kenhun ki trai shitom ban penyo ye ka BJP ha ka bor singshar hapo kari India kumbalong menta namar lada ka BJP ka baki kershan kawan ha ka bor kum ka sarkar kin sayo ye kata ka jingtmu ka jing angnut jongki pat kata kalong ban penlong ye ka ri India ka ri bakrau tam ha ka perthai kum ka ri jongki Hindu lane ha ka bor jong uram bat ka sita kumta ka BJP ka jupen iniaru da ka ba penden kam ye ka wei ka kentin Hindu tua ka bamot ba ka India ka dai ka ri jongki Hindu kumbak kwa menta te parlok kene kalong jing batai ka balingkwat halor ka jingedai jong ka RSS bat ka BJP Henry nadu ningkong kim don jing itu bat menta kilong kum shikmi shikpa shikon te kene kalong ka jing batai balingkwat kanang ba pin sngotu kublai shikon